Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ïa ka jingkob khwai dohkha lane ka khwai khabam hapoh Mawryngkneng, Lawang Mawryngkneng. Te ïa kane ka jingkob khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah Jeff Nongtluh. Ka jaka ka dei ha Pung Bah Lurshai Khartati, ha Lawang Mawryngkneng, East Khasi Hills District. Te ka tarik kan dei 30 ka sngi 25 tarik bnai ba lai 2023 kaba dei sngi Saitjaiñ. Ka por ban sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 500 shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, ki jingai sngewbha. Kaba nyngkong pynïoh 60,000 tyngka, kaba ar 40,000, kaba lai 20,000, kaba saw 10,000, kaba san 5,000 bad kaba hynriew 2,000. Bad ka dor ruh ka consolation haduh 10 tylli mar 1500 tyngka. Te yn pynkhwai baroh lai tylli ki pung. Kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Yn shah ban buh jaka ha ka sngi khwai por 5 baje mynstep, ka mut lashai 5 baje mynstep yn buh jaka. Yn shah ban buh jaka ïa phi baroh. Te yn theh dohkha thymmai 1 kwintal ha ka 18 tarik bnai ba lai 2023 ha ka por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka silver carp. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te lada phi kwah ban tip khapneh phi phone ha une u number 8132868115. Te paralok baroh, kane ka jingkob khwai dohkha khabam kaba itynnad bha kaba tang 500 tyngka phin ïoh ruh ïa ka prize 60,000 tyngka kaba nyngkong. Te sa leit baroh ki paralok ruh wan khamtam ki ba sngewtynnad bha ban leit sha ki ïa ka jingkob khwai dohkha lane ki khwai khabam khamtam ha katei ka thaiñ Mawryngkneng. Te sa leit lashai ka sngi ha kane ka pung kaba dei ha Lawang Mawryngkneng. Ba la pynïaid da i Bah Jeff Nongtluh. Te sa wan nang ïoh ba ka bok ka nasib jong phi pynïoh ei ïa kane ka pisa 60,000 lane ka 40,000 lane ka 20,000 tyngka. Te paralok baroh, te kan duh ha katei ka sngi sa wan khnang khnang pyneh la ka bok jong phi ba phin ïoh ei ïa kine ki prize kiba la buh da ki nongpynïaid ha kane ka competition. Te tang kane, khublei. Te mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka rukom theh dohkha jong kine ki nongpynïaid ha kaba ki bun bah ki dohkha kiba heh ba heh bad shibun tylli ki dohkha ki la theh hangne hapoh ka pung kaba yn sa pynkhwai lashai. Te ngin ïa peit noh mynta kumno ki theh dohkha ha kane ka pung. Te sa wan khnang namar la peit nga rukom theh dohkha jong kine ki paralok kiba pynïaid ïa kane ka competition ka long kaba biang bha bad kiba bun bha ki dohkha bad kiba heh bha. Te ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnad ïa phi lada phi wan ban khwai phi ïoh bun bha ki dohkha lane dait bha ka doh. Te tang kane, khublei shibun. Video tu surang.